Aga jingle kai Premier League ka Aston Villa kalala ban pelim ya ka Chelsea da ar lanot. Ya ginegi argul la yo ban tap lengba Watkins haga minit ka bakat pra badu Maggins haga minit ka basan pheuhen riu. Aga jingle kai ha ka Arsenal Persia ya ka Leeds United. Aba pai syakane ka jingle kai ka Arsenal kala yo ban khijar nengkong lengba ka penalti bala kenjat dau Gabriel Jesus kata ha ka minit ka ba live pheusan. Bad ha ka minit ka ba sau pheunyau lengba Ben White ka Arsenal kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar. Ha ka minit ka ba san pheusan u Gabriel Jesus kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar. Bad ka ba lai nagmenta ka Arsenal. Henry ha ka minit ka ba nyau pheuhen riu ka Leeds United kala yo ban tap ya ka shigol lengba Nisan. But shwa ban kut ka jingle kai kata ha ka minit ka ba pra pheu sau lengbo Saka ka Arsenal kala yo ban tap ya ka gol ka ba sau. Ada bukut ka deng ka jingle kai ka Arsenal kala la ban pelim da sau la ka wei. Ha ka wei pat ka jingle kai ha pedeng ka Manchester City Persia ya ka Liverpool. But uhala nu claim le kai ha ka ne ka jingle kai. Apa pai sya ka ne ka jingle kai ka Liverpool kala yo shwa bat pen khijar nengkong lengba ka jingarap jong ka VAR kata ha ka minit ka ba khat nyau lengba Muhammad Salah. Bad hadin shipeu minit kata ha ka minit ka ba arp nyau ka Manchester City kala yo ban tap ya ka gol pen ya khai lengbau Alvarez. Bad maris dang ka kelamit kata ha ka minit ka ba sau pheuhen riu ka Manchester City kala yo biang ban tap ya ka gol pen tam lengbau De Bruyne. Bad ha ka minit ka ba san pheu lai lengbau Gundogan ka Manchester City kala yo ban tap ya ka gol ka balai. Bad ha ka minit ka ba nyau pheu sau lengbau Grealish ka Manchester City kala yo ban tap ya ka gol ka ba sau. Bad hadu wakut ka jingle kai ka Manchester City kalala ban pelim ya ka Liverpool da sau la ka wei. Aga jingle kai Germany Clasico hapdeng ka Bayern Munich Persia ya ka Dortmund. Bad ka deiru ka jingle kai ka ba Shongshit bha. Aba phai sya ka ne ka jingle kai ka Bayern kala yo ban tap ya ka gol ka banengkong lengba ka ungol ha ka minit ka ba khat lai. But ha ka minit ka ba khat prau Thomas Muller lo yo ban tap ya ka gol ka ba ar nag benta ka Bayern. Batang hadin san minit kata ha ka minit ka ba ar pheu lai saisin Thomas Muller lo yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar bat ka ba lai nag benta ka Bayern. Ha ka kelamit kata ha ka minit ka ba san pheu Koman lo yo ban tap ya ka gol ka ba sau nag benta ka Bayern. Henry ha ka minit ka ba nyau pheu ar lengba ka penalti bala kenjat do Americans ka Dortmund kala yo ban tap ya ka gol ka banengkong. But shwa ban kut ka jingle kai ka Dortmund kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar lengbo Daniel Melan kata ha ka minit ka ba khandai pheu. But hadu kut ka jingle kai ka Bayern kala la ban pelim ya ka Dortmund da sau la ar. But lengba kana ka jingjob ka Bayern kadang bat ya ka kerdan ka ba khlidu jong ka mi ya kheng poin but ka Dortmund ha ka kerdan ka ba ar. Aga jingle kai Serie A ka Florentina kala la ban pelim ya ka Inter Milan dai wei lanot. But ya kena si gol la yo ban tap ka minit ka basan pheu lai lengba u Bonaventura. Goi pat ka jingle kai ka Juventus kala la pelim ya ka Verona dai wei lanon. But ya kena si gol jong ka Juventus la yo ban tap ka minit ka basan pheu san lengba kin. Aga jingle kai La Liga ka Elche Persia ya ka Barcelona. Aba pai sya kana ka jingle kai ka Barcelona kala yo ban tap ya ka gol ka badingkong ha ka minit ka ba arpeu lengba Lewandawski. But ha ka kelamit ka Barcelona kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar lengba Fatil. Kata ha ka minit ka ba san pheuhen riu. But ha ka minit ka ban riu pheu saisin Lewandawski la yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar bat ka ba lai na ka banta ka Barcelona. But ha ka minit ka ba nyau pheu ka Barcelona kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba sau lengba Ferran Torres. Hadu bukut ka jingle kai ka Barcelona kala job suk da sau la not Persia ka Elche. Bat kadang ne akhli du jong ka mi ya kheng poi. Aga jingle kai final leg 1 habreng ka Casillas de Sol Persia ya ka Kenhun Suarez ka Gabriel. Aba pai sya ka jingle kai ka Casillas kala yo ban pen khijar nengkong tang ha ka minit ka ba pra lengba Silva Lacorte. Henry shwa ban kut ka kala step kata ka minit ka ba sau pheu san plus lai ka Gremo kala yo ban tap ya ka gol pen ya khai lengba Vinicius. Hadu bukut ka kala step bat ka kala min baro arteligit kenhun kidne da marshi gol.